Halo prolog segede-gede tangka video te hani ngekuran sepang ka Kmie jong U Jisu Dei Mano ka Kmie jong U Jisu Kumno ka baibl ka ong te la nangilej puli hang ne ka jingkeli kalong Dei Mano ka Kmie jong U Jisu Kumno U Jisu ong sepang ka Kmie jong U ne phi ong Dei ka Mary ka Kmie jong U Jisu ngine peja ka baibl Dei Mano ka Kmie jong U Jisu katkum ka jing ong jong U Jisu hi katkum ka jing thu jong U Jisu hi te ngine peja ka baibl khna bagin so thu haka baibl U Jisu ong ya ka Kmie jong U chu ong email lene ka me ndai ong ko ka breu hani la ban la pha ka hagini lenong U Jisu ong adon kam ayu bat pha ko ka breu lene ong ulo ong haka ko ka breu hakmi ya lau khun namar balai U Jisu chu ong ya ka kum ka Kmie lene kum email namar balai namar ba Dei U Blei te kwa ba ki breu kin tip lene kin burom ya ka Kmie jong U ndai hang ni U Jisu ong ini sengap dengan peja ka Bible kena bagin so thu hani in puleshwa ya kini ki dkhot kena bagin so thu uwe ula ong te hau hakami ka Kmie jong me bat ki hinmen bel jong me ru ki yang shabar bat ki kwa ban ya kren bat ne henry U Jisu ula thu bat ula ong kumne ula thu te hau taw bala ong hau ta ubala ya thu hau kanu ka balong ka Kmie jonga bat ki no ki balong ki hinmen bel jonga U Jisu ula thu bat ula kali hau taw ba thu U Jisu te haning la ba so thu ya ka Bible khna bangin so thu ngin pule biang ya ka ne bat haba ula kner ya la ka ti shaki sanran U Jisu la kner ya la ka ti shaki sanran jong u ulong hakami ka Kmie jonga bat ki men bel jonga U Jisu le thu unu na ba no ba le ya ka mon U Kpa jonga uba peneng uta keiñ ulong upara jonga barka Kmie de te hani so thu ba U Jisu ong no bale ya ka mon jong U Kpa jonga uba peneng uta keiñ ulong upara jonga leni ka Kmie de te hani so thu ba U Jisu ong ba kino ki breu leni ka no ka bale ya ka mon jong U Kpa uba peneng kata kalong kita kilong ki para jong U leni ka Kmie jong U te hane ka Bible hi ke thu te ngin let bing hane khna bangin so thu te hane pat la ong biang te uta u paj ba ula shong ta wer ya u bat kelai ong ha u hakami ka Kmie jong me bat ki hinmen bel jong me habar ki awat ya me re U Jisu ule thu haki ula ong bat ula kali biang kanu ka Kmie jonga lane ki hinmen bel jonga namar balai U Jisu kali khnang ya kane U Jisu ula kali klang ya kane khnang bak bedo kin tip ba Dei Mano ka Kmie jong U bat ki men ki para jong U namar kene daw ha ban lej biang hang ne ha ka Bible khna bangin su thu shapang ka Kmie jong U Jisu te hang ne biang ngin pule biang hang ne te ba ula Kmie baro sodong ya kita ki ba taweri u ula ong ha Kmie ka Kmie jonga bat ki men bel jonga na ba no ru bale ya ka mon U Blei uta keiñ ulong upara jonga bat ka Kmie jonga te hane U Jisu ya thu hi dala de ong no bale ya ka mon jong U Blei uta keiñ ulong upara jonga bat ka Kmie de te hane U Jisu hi ya thu ba ka Kmie jong U kilong ki to ki ba le ya ka mon jong U Blei bat jong U Kpa te hane U Jisu hi ya thu ba ka Kmie jong U kilong ki to ki ba yes ki ba le ya ka mon jong U Blei bat ka mon jong U Kpa te ngin pet biang ha ka Bible khna bangin so thu te hang ne la ling lej pule biang ngin so thu biang sipang ka Kmie jong U la ya thu te ha u ka Kmie jong me bat ki hinmen bel jong me ki yang shebar ki da kwa ban yo I ya me re U Jisu le thu biang bat ula ong han re ule thu bat ula ong ha ki ka Kmie jonga bat ki hinmen bel jonga ki long ki ne ki ba yo sngew ya Ktien jong Blei bat ki ba le ya ka te hang ne U Jisu le thu biang ba ka Kmie jong U ki long ki to ki ba yo sngew ya Ktien jong Blei bat ki ba le ya ka namar hane so thu ba U Jisu hi we thu ba om dei tang ka Mary ka Kmie jong U re ki long ki to ki ba yo sngew ya Ktien jong Blei bat ki ba le ya ka mon jong Blei bat ya ka mon jong Kpa bat ki ba sumar ya ka Ktien jong U kita keiñ ki long ka Kmie jong U bat ki para jong U te hane so thu ba U Jisu hi we thu om dei banga shubatai da ka banga panwan hi te hane ru ngila ba so thu biang haka to kapor ba ka to ka breu kala ong ha U Jisu kala ong suk kata ka kapo ka ba lapun yame
bat ki jing bunyi ya kaba mela bunyi Henry U Jisu ula ong kumno ula ong Henry ula tu kam suk shisha kita kiba yo sngew ya Ktien jong Blei bat kiba sumar ya ka angni U Jisu ong haka ka priu kam suk shisha kita kiba sumar kiba yo sngew ya Ktien jong Blei namar kene ngandang ya habar song tu bat kiba sumar ya ka U Jisu ong dara pi jangan sumar ki hukum jonga Dei namar kene ngandang ladang ngim sumar nginum long ki para jong u lane ka kemi jong u te hang ni ng so tu ba U Jisu wala tu lane wala kali kene udah kali kano ka belong ka kemi jonga ki men ki para jonga bat udah ya turu kum kino ki belong ka kemi jong u te nga trai pi so tu ya ka ba U Jisu Kren ya ka ba u ya tu hang ni chpang ka kemi jong u te nga trai hang ni plus so tu chpang ka kemi jong U Jisu om dei tang ka Mary ndei dei kidei kito baro ki bale ya ka mon jong Blei ya ka mon jong Kpa kiba yo sngew ya ka Ktien jong Blei bat kiba sumar ya ka kibale ya ka ita ken glong ki para ki men lane ka kemi jong U Jisu te hang ni kalkut nge siam par sakwe bat ki video ha ko ko Blei si boni pi iba page ne ka video